ka ching pen khre ki kat tu kan ne ki nong kat kam ba khmat ka seng National People Party ban lai rung no sha ka seng Congress hadien ka ching chop chong ukar tong ka seng Voice of the People Party na ka Shillong Parliamentary Constituency bat ukar tong ka Congress u salang isang ma na Tura Parliamentary Constituency ha ka election MP Lok Sabha ka pen i ba ka san perthai om donong shuan ne parlok ba yai ne bat ka ke bangsan kalong ban pet ya ka met la chong bat om la ru ban lan hang ne ba ka ching chok put chong ka VPP bat ka Congress na Shillong bat Tura ka la pen ki wen ye ki ba bon ngut ki riu san perthai ki badan ha ki we pat ki seng san perthai imat ki las ngoto ba ka ching bom la chong ka NPP ban ya kun persya ka rukom ka badai ye ki ni ki seng ha election MP kala ban ta kala pat yaki lada ki temu ban yakun ya election MDC na ka seng NPP wat la ki kerteng jong kita ki nong yelam bah khmat ka NPP ki bekwa ban lek no shko Congress kim pat pau setia henrei ka ching pen khre ka la yan kolong ka ching shisha balada penlong no menta ya election shaka Khasi Hill Autonomous District Council bat Chanje Hill Autonomous District Council ki we ki seng kim don chaka hakmat ka VPP lada ka ching i jong ki pai ba ya ka VPP kaya ne hadu ka MDC klempap kan sa re ka ching chop hari lom khasi ba chantia ki babun ki kertong MDC na ki we pat ki seng ki shep tieng ya kata imat ki seng halade bah ka chika ban ya ne ka NPP ban ban ya khun ya election MDC na ka ne ka seng kam idon jingkermen ban job le se ki kham sngu shngai ban don po ka sem chong Congress namar ki pai ba lada lapat lada pek na ka jingmi na ka election MP ki kampedang ya ka ban ya ka NPP ka Congress ka dei ka wei ka seng ka balarem ha pak chala nama kata kan don bet ki nong kersan haman na ki constituency watla kala ban omdon MLA ni MDC ni watang ki nong trai cho ka seng henrei ka tu ka ne hajar vote kan don bet haman la ki constituency laki dei hasor ne hanong kondong kumban suong kan ne ka seng kala long do long snam ki katu ka ne ki nong thobot henrei kan ban batai hadu katno kita ki nong kersan ka Congress kinne ladakal jong ka VPP kan yai be kumbalong ha ka election MP nakaliang ka seng Congress kum ka ching pen KM ya lade kala ban pediang dak ka basuk ya kita ki nong kam ka NPP namar ha ki ne ki last name nado bashimti uba Vincent H Pala kum u presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kan ka seng kalamat tangi kecing hiar khamtam hari lum khasi chantia bat wat hari lum koruru ha ke election MLA house nam arja apply de tang usaleng esang ma ubala job na kan ka seng bat kan ka cingcom kadai namar ki pat ba kimon ya ukurtong bat omdei baki ciet ya ka seng ka NPP hadien bakala shimti ya ka sensyar ha usdam arja kat pra kala penlong ik pat ba ban yo daw ya ka ikan mau bahaswa ke election arja kat pra ki babun ki pat ba ki lamish khmat ban kersan ya kan ka seng wat hari lum khasi ba chantia henrei si sien baladon ha ka bosan syar ki pat ba ki yo daw kan long kum chu ya ki we pat ki seng san perthai amla pat ban bisyar than ya ki seng kat ba ki dang syong ha kaliang persya ki pat ba ru kimla ban wat daw than ya ki tu ki bom don ha kaliang sensyar si sien bala penyat ya ka sarkar ki konrum kenram kin mi bek bat ka syong ha ka ching start jong ka seng ka balai lam ya ka sarkar kumno kan ya khun ban pen bek ya ki konrum kenram ban wang ya ki ching ban pen olong ya ki chang nuot jong ki pat ba bat kumta ter le se nang ne shakmat ka san perthai kan nang khamitnat bat kalain bat kat nang chan ka election NBC ka chingirung yami na ka wei ka seng shakawei pat kandon ka chingi kne banlong nengkong banrung shakano kono ka seng kandon harangkat ka chingi kne ya ki tiket banyot long kum ki kertong ha ki election MDC ki pat ba kin sapet bat bisyar yano kin ciet bat yano kin kentai kapor kan sabatai yakine ki e baron